Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Ka jinglong jingman ka jingpene jingsuk hanong ba Shillong. Kala penmi jingsngos ir hakipat ba hadin baki bor Pulit kilalap artli ki jingja ba pen Kyndit hapok ka shnong ka thau. Ningkong ki Pulit kilalap ya kawai ka kali Iong ka ba penmi jingsngo artatien Hajan Ophis o Superintendent of Police East Castles lakhang ya ka kali balap long token daga kinhun anti sabotage unit ban penshai la don ne em kitiar bala ban wanra jingmin saw. Haga juk kasngi ki bor Pulit kilayo ban kurup hadu santali ki suloi air pistol na ki kali ramdor ki ba penyang shabar Secretariat. Kani kala jia hakapor baki Pulit kidang pelong ka jing tala sibnya kabane arkan tatam. Ki Pulit kila ong bakin sakem no ya utrai baka jingwat ki kot kisla laisen kadang ya chakman. Ka jinglong jingman hakini ki jaka badan katnat sarkar bad office pait ba ka penmi ka jingsngo artatin bad pen kan mau ya ka jing don kam jang ka jing yaram bar ka jing pen bet purana ka benta ka jingsuk bar jing shngan jang baro. Secretariat. Senyap. Sedikit, saya biar kan. Yang katakan Tylli. Kyndit. Kalau boleh kali sekali tahu. Kalau Ophis kami. Oh, tadi sampai apa? Akhirnya apa? Mau berespon apa? गाड़ी का ले लिए सबसे हाँ ये तुमको ना कितनी हो गया सुन गाड़ी का लिया गाड़ी हथियार क्या
क्या बोला वो? तो बोल के कहाँ Hello Meghalayans! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!